khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki MDC ka liang pyrshah kiba kynthup ïa ka NPP, UDP, HSPDP bad MDC shimet ki la mih jyndat na ïing dorbar ha Khasi Hills Autonomous District Council kaba la long mynta ka sngi ka 24 tarik Jylliew 2025, hadien ba ka Executive Committee ba la ïalam da ka seng VPP ka la ïaid shakhmat ban mynjur ïa ka mang tyngka jong u snem 2025-26. Kane ka jingmih jyndat ki MDC liang pyrshah ha ka jingïalam u Bah Titos Khan ka dei namar ki pyrshah ban wanrah ïa ka supplementary budget namar ki kwah ban pyndep shuwa ïa ka mang tyngka kaba pura. Haba ka dorbar kaba la sdang biang ha ka por 2 baje janmiet, u Shongknor u la ailad beit ïa u Bah Seiborlang Warbah, u Executive Member ka tnat pla tyngka, ban wanrah ïa ka mang tyngka. Hadien ba la kheiñ ïa ka jingbun briew, dei hangne ki MDC liang pyrshah ki la mih jyndat noh na ka dorbar. Undemocratic budget. Undemocratic budget.